parlok uba ngai ik bah ubriu uba sai uba khlain bah aga jing pau jung ushabar Henry hagwe gesngi uyo pang kensan but ngikit ye usha GNRC Guwahati 6 mile andala dep check up lut baro ngiyo ngoi ka kubor bas ngosi bah udon lut ki jingpang baro nadu ka shini ka BP ki cholesterol but QA de utau doktor uba peje uong me habdi kine ki dawai man kasngi bat lada ka jurthan ka cholesterol me haban ai injection ru utau doktor udama hamru balada umle kunta unum imslam bat lada kwa imslam hab bandi ya kita gidawai kumba sau ne sanjai man agapor ulat thangyong ngai upai si udoktoru keli nalor kine kidawai don ne em da ki wei pat kilat banyo biang ya ka jing ko jingkia utau doktor usuong don chance like no lada mekloi banle exercise man lakasngi kumba sau pusan minit ne shikenta pendona ke bam ki jing bam kleng di shibun ke tia lakumno san kenta hisngi badru bam hagapor ke babiang ngaken mau ngimi na hospital bat halenti udah jauh umat bat iam kumurang ba Henry kan ba la mengiru ngiya pentengan yu bat ngiya kular banyarab yu banle ya kita ki exercise badru banbut mian pamian ya kita ki jing peta u doktor hadin ndru nai ulek check up biang u doktor uong yu nam kam shu bandi ya gitu kidawai lada me yai peten banle exercise bat manten biang kapor bam kapor di katia kadem bat ki exercise pitip ne em ban penbiang kita ke jing peta jong doktor badru banyo ke jing kuit pura urisain nak kam ke bau trei tang banyo por banle exercise banyo por ban tia bah banyo ke por ka babam banyo por bam ke babiang bat mentala sansnem don kam shu bandi kita kidawai pala peta lau doktor hakapor ke bangi le check up para bangi di je kane ke jinja ka penpuson yang baban yo yang jingkoi ke bapura kadawai kamla ban ai hoi ka ai tang ke jinya da yo le se bangin om yap kloi ne bangin nom shitom jur Henry don pat ki we kilat ban yo yang jingkoi pura kumbale uto uparalok jonga kabasong sipat bun nangi pat ngi kloi bandi kita kidawai ban yo yak ban ya kebangi le ki exercise man kasngi ban pikir bae ke bam kasa ban long disiplin hala ka jing em bun nangi ngiwat ya ke temporary solution ban ya ke permanent solution wat ka jing em simru ngasngoba ngilong kumta ngikwa ban yo e ka jing sup ka jing kemen Henry ngiwat pat ya ka ha ki kam ki bashi tempor ne ha ki temporary things kum ha ka jing di ka jing bam ka pen bu ai kini kimne junom batang ka no habalakut ka bam ka di lakut ka kemen ka sup men sim namar kata ken ka gospel ka bangi pule men takasngi u jisu u khot u wer ya nga ba di phi baladang ni kwa ban yo ya kata ka jing sup ka jing kemen ka jing im ka ba junom uong nga ngalong ukbu ka jing im uta ubawan siya nga un om pengan badu tau bangai nga un om sliang lanau lanoru hato kum kajing kemen bat kajing sup keba kumno piyawan hato ngintre ban ngai ya ka bang layu i ya ka ne kajing ong jong jisu sungubha jubab hi marway haladon enero yu Yesus Kristus junom la junom amen.